ki khubor ka Batisi TV. Lawan ra ashapi dak Orange Nissan Looms Hope Ho near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka M Crown Hotel Kendailat Shillong, ka Three Olives Restaurant, bala play nakbentaban Shakriya P, hapo ka jingada jong ka Bio Bubble Antivirus Coating, ringkat ka Cosmic Kingdom, ka Jakai Lekai Bapaw ha Shillong, bala yada na ka Bio Bubble Antivirus Coating, bala le da ka Meva Enterprise. Ka Henyo Trip National Youth Front Women's Wing ha ka arpu arterik uno pra arjar arpo kalapan pau ya ka jing ngolam da ka batang mambati hanong ba shalong bat ban penram jorru ya ki runar ki badan kti ban dekat jubor ya ka jing jong ka wai ka khana school jong ka tia chaprang secondary school ka badan hakashnong sok kompor East Gentia Hills District hakani ka jing thang mambati balayalam ta ka presiden ka kong biti jerwa laya simbentalang digidkhot jong ka seng ki balapan pau ya ka jing ngokhia halor ka jingsha thombor jong ki kenthei ki khna kat hado bakinda mat ya ka jingsha penyam ka kong biti jerwa habaya kren bat kilat pathai khubor kala dawaru ya ki bor jong ka an baki dei ban penlong ya ka jing thwet ka bajor ban yo kem ya ki nongle kam beman ki badon kti halor ka ni ka jingjia dan kata kajing snulen kung basi minit di niya snapjar tapi ni ko Tigi kilong kumi ngidap da kajing sngo kya bat kajing sngo penrem ru nak imlang kasalang nak por sakapor na marba wat ikilong kumi kilong kena ru kim don su kata kemensem ban sngo lane ban ong ban berkhan ba kilong kumi lane ki khun samla ki kilong kena kani kajing jia apori kasi jongi mentakal ajelai bha kani kam tinakal yang jongi kum kaseng ngidap da kajing smokia ban ong ban penrem ru ngiladon kata kajing ta ba kajing penrem si penrem hadu ba kini ki breu la longkum bangi ai ban kata kajing ya ro ya kini kinong le beman tinakal yang jungi kum kaseng ngidap da kajing smokia ka bakrau hadu kata kata ban ngi kerpat ru ya kabor jong ka an bas ngob ha bikin sim kia ba kum ya kini ki jaj breu ki bale kum ya kini ki kam le bi ijot bat penyap sendon ya kelung kena kum kilong kemir kumju tina kaliang jungi kum kaseng mentang ibu kata ka jing duai na benta jong kini ki long kemir ki samla ki kelung ki kena ki bala jia kum hakini ki apot ki ladu no ya kata ka mensim ka bakordor bo bulai ula ai ngida bu ro ka jing duai ya ki hakasngi jong ki ka kata ka jing jia na kaliang jong ki baplikan rat bas ngobha bakin kedau lentihi kini ki bala asya lebeng ha kini ki ruboman bakin dayo ban penpau kadak kasien kenang ba ki borjong ka ainru ki yo ban treka mudut ban yo kem ya kini ki ruboman mana kalian jungi kum kaseng ni kerpat ya ki borjong ka ain lada sisin bo pila yo ban kem kum ya kini ki breu te snobha na kalian jungi kalong kum ngira kerpat jur baka ain kam dei ban pelaj kum ya kini ki jaj breu ai baka state mi khalaya jong yuro kanlong kata ka state ka bakan long thik kum ka asha dibi ka baji hapo New Delhi bala yo asndon ban phasi ya kini sangut na kaliang jong kum kaseng ngida karpat ru baki de banlong kita ki breu ki basno thu ya ki imlang kasalang namar kum kilong kumi kin shale kum khun samla ki khulung khna wat ukpa yala ka khon ru umapshu ukuni yala ka persar umapshu tingi bu kajing kentu kan pam no benta wat ha kajing long rang baru para bayi don kur dan jaj ni de bandon kata mesim ban snolem baki diki mesim ki bakordor ki bau blai ula shna yaki te kumtahi na kaliang jungi kaning ya poila dang ilong tang iwe bat arngut ru ni pha kajing snolem na benta jong kini ki long yeng ki baladu no ya ini ikon makilari kila penhe pensan tang daki sngi kiyo kami diap long ni don kata kajing sngongi bat ni kenturu ya ki pa ba
kidai banlong kiba Dakar ban hikai kikun ban mi ban lek sarum saneng ban burom kaktin katlit kamtam karyam kabej kabayat bayang sarum saneng ba snowsun ya kibaluluy namar ba ladal apalat hi kum kilong kemeni kun samla lada kila long karyam kay bayt do kala long klem akorte takadaw long kaktamat yong ya kiwipat kiri boman kibasyum kabu.